tip bakamla ban play yo mau kang naman le sil ban ka tip ro ban don shibon ki shipai ro ki ba hanrai daga jingai ka pengkre oh hallelujah daga jingai ka pengkre naga sedau ngaku ban pi wale pe ye ka jing ka ba kang la ye pi ban ikendu baturai amen wale pe ye ka taga jingai hanrai nang pi kum no ban pengkre kan kum ko mon ko joble pi don jingi wi ne pi don jingi wi ne I will snap out of that album bro. In don ne ka jingi wi mana ko porang bagi worship ngin worship na tu kan ko jingi wi aku ma jong tu ai klemar te te pinyo I wala na pi don bring joko jimpang ka jingi lero on play ki ma khang joko jingi ka jimpang ka jingi pinyo apa dia ka jingi abang ngai ro try ne no ka shom ha ka jinang jong pi nget yen dang biang hiban ai kublai SNEM temai pi barok haga kerteng ka don bortam ko jong try no pedim jong jisu tene pai ban nga gan ka por ne ga Ktien U Blei naga gospel ka jong Marcos ga gospel ka jong Marcos naga lonong ka baningkong ngan pule gospel ka jong Marcos ka lonong ka baningkong ka dekot ka ba ngan sedang naga dekot ka ba lai Kat kebalai, Ktien U Blei ga ngum ne, Ktien U Blei beberta hageri kalau. Pin kre ye galanti ba utrai, pin bairo ye galanti jong. Ioannis ula baptis hageri kalau. Bat ula yalap ye ga jing baptis ke jingkalaga bomot ye ga ban ma pi pop. Hang tate ki banagari Judea bat Jerusalem baro kila KYRKHU. Ban lepen baptis ye ki u hagawa Jordan ki de yel plano ye ki pop jongki te Ioannis ulukup de ga jain snyu ud bat ka jingpan po sne ha ka sengkai jong pa le bam de ki puit bat ka ngap khla ula yelap ro udong don ula yelap ro udong don uban wana din jonga uba kam kra borenga kam de yang aban dem ya ga ban lot watang ya ki jingte ki tijong ngashisha ngapan baptis pi de hanrei uta un pen baptis pi da umensim bagoin teni pule ga ni ga pon ga gajo gospel ga jong Marcos kal nang ba shipel ga khon ka ba lai pe san ter Ktien U Blei ga ngum ne u Jaka bat Ioannis ki kon sebedi kilawan kilawan ti kida ong konong ikai ngi kwa ba menle yangi ya ka bangi in sapan me manubong ong Jaka bat Ioannis ha jisu ki ong konong ikai ngi kwa ba menle yangi ya ka bangin sapan me ya kata ka jingkwa ka ba kam surkai but ki ong gumne ga dekat ka balai pen ulong te ki kai ba pikwa yang aban le pi kilong te hu to ai yangi bangin song uwei shagamon jong me but uwei shagadiang jong me ha ka buram jong me menobong dei Jaka but Ioannis ngalengo upitra suklempau me nemar ki berbor dei Jacob Ioannis Petros ki le bat Jisu hanrei upetros susngap menubakwa ban song hajen jong Jisu haga buram dei Jacob bat Ioannis na shikaman bat na shikadiang hajen jong kendran hanrei Jisu lo ki pimtip ka ega ba pipan pila bandi na kata ka kuri na gabangan sedih baon pembaptis ya piro daga taga jing pembaptis daga baon sepembaptis yang kita kilong ngila hanrei uji sul ki yaga taga kuri naga bangan sedi pindi shisha bad daga taga jing pembaptis daga baon sepembaptis yang on pembaptis ya piro ong ganiga Ktien ong dusur bajam ong ganiga Ktien kadai le benta jongi
haga dekat ke baka sape uji suwong hanrei ban shong shaga mon jonga ba chika diang jonga kamlong ko jonga ban ai hanrei ka long ya kita kiba lapen kre ya ka kalong na kabenta kita kia kita ya kiba lapen kre ya ka menoba pen kre ya kane ka jaka shong ban shong haga buram na kabenta giri krau ki jong blai deu blai kadai ukpa jongi bahabne ban pensyong kadai kakamram ko jong ukpa ubahane breng uban ai ye ke reward ye ke jim ke jong ke jambi ban syong ha ke burong ngikwa ye kata kumba Ioannis bat Jaka bat Ioannis ki angnot ki kwa ki pali ke badai ki terang katuk ki syikri gile shitam ban yo shong haka burom de haka jingja burom kap dei ka babakla ka jingkwa ka jongki kadai ka badai negata daw ngasio tenat ye ka ni ka tin ka jong blai habanga duai hakini ki ski ke balade bat shwaban jam sho SNEM ubatmai ngawat di ka dur kmat ka jong blai hapleng jong ka jingbon kam ngawat di ka dur kmat ka jong blai bat nga pan no trying ong try ayu me mon nega benta bangin yo ye ka tin ka jong ayu me mon ye ka jim ka jongi bangin ya lenti ho SNEM arajar apunru ngak don kam ban yo ye ka tin ka jong ngadon kam ban yo ye ka sur ka jong bang ngadon kam ro ban yo ye ka nega benta ke jingai lenti jong ke kenun jela bar aingo yo try ka wan ke sur ha ke jingim ke jong ha ke skor bagen jam sim hamal ke por ha ki benta baro ha ke jaka baro kan ke banga wat kan ke por ke banga wat ke dur ke ma jong try ngayos nya ba yi ke sur bong penkre bara bang yos nya kata ke sur ke bau bleong penkre ngaken mau Ioannis nong pembaptis ubayalam ye gani ka ting ka jong blai ubayalap syapang jong nu jisu baru ye lap ro ye gani kentin kiba uong kiba ukot ya ka jingtho jong ka jingtho lapa jong prophet bakrau jong blai u Isaiah nagala nong ba sa pe ko ka balai baru uong ye gani kentin pin pen kre ye galanti ba utrai pin pen bai ro ye galanti chongu kawan gani ka tin rom penkre bat kawan ka jimut jonga ye gani ka dekat bible bat kat bangadang puson ye gani ke baro na ayo yo tra wai ye ka genjau vision haga jim jonga ne ka bantaban kren ye gani ka kubor Blai ai genjau vision kaban support ye gani ka kubor bat kata galong hagi genjam sim ngayoi bahang ya haga wei ke Jaka haga wei ke lenti kabang nang ya don shibon ba atibriu kiba ya nang ta but don ngayo I haga wei ke kper but hang ta kper don wei uding uba iter kong uba uding ude ba he hanai uba ki slide jong ki iter kong ki tenaro de itenat tang ba haba pet ya kata fencing barok la ger fencing but haba pet ya kata kendau kan iter jingshisha ngaperkan marwe ngong uniu ding long le no na marba ndon ba ke kendau ro kambiang yo uniu ding nakata daw kat bangadang pet yo nu ding blai pen I ngayo you try jong ka ding per I palat yo nu ding te udah kemilan ti ban mi iso udah kemilan ti ban mi iso u expect la bokam bosnem mu klan pen mi iso hagata ka jing yo I jong haga jing sion tro ba blai pen sion tro hara you try jong ka ding per u itenat yo nu ding usuma Bagay ka bang akwa banong ipigan nga po? Hagat ka jingyo I jong kat bangadang pusan kat bangadang pej. Kendi kang san ka wan ka taka jingbe jonggal air ka bajur. But haba wan ka taka jingbe gal air ka bajur. Uni uding ula sedang ula mun ban kelon haray huyeng kumto.
hadin pat ngayoi baula ka la kolon la don ma bat kini ki jongu kila la pau shabar ba habagi kila pau shabar ngapai sa yo hoi nga sioma ki bru la mare ban re ya kata jingbe jobel sioma kata jingbe jobel haranga nga singa paisa yo tau ding ban habang paisa na marba ka dei ka jingalam ka joblei ban bun hikai nga lembaga ni juga jingyo i ung ding na nga paisa ban apa paisa yo i ki tit ka snang ban pau shabar tengah mut ban rap ro mlong na marba ka fencing kam sha nakatrawang nga syupay, nga kadon banyaram. Tagay ka ba dya? Ngayon kundi kansan, bawan ka long balong kti kum to. Long rong jong ha kalakti ba. Nang ta kawan ban pendap, ya baro kata keper, ban kam tamlalay, hatray jong tau ding. Di tenat kata kekti di tenat ban pek tang ba kawan tuj hang kata keper bat kam tamlai how new day bat la pendap ia kata ke Jaka kata ke kendau ke betul kong dah ke kendau lamyong ke bawan tuj naga jingjor jong selang. Bat kay ka bang ako ba nang ipi ngayoi nang ta habang apet yo tau ding ngayoi try jong ni ding ulawan ba lo yo ya kata kendau ti nang tau shim do ding nang tau ukersan umla ban penying baik yo tau ding hanrai usyukersan kat bakala abor upersang ban penying baik Rai uksim di kiwei pat kiding kum gising ayoi ukersang ban kersan yele shitom ban kersan bat hangta ngasdang ban yoi digini kemat bagan zaman sim bau tau ding sedang ban sei ye gisentiu kibarin basuki kisla ke itenat bajernam kapan kemen yung new try jong new ding ban hapding baudang kersan kajia kata bat kay ka ba ngiyoi sedang ban mi giso bat giso ki ibang ba nang he la yoi de ki kamat bagan jam sim ngakalilo try ngaong ka gane kawan bet kesurpong ben kre amen ben kre ban nga duai kamak joblay menero nga duai ngong try kabang ngayoi ngam sempang nga ben kre ya gani ko kubor tang ba kata ka vision ka ba mi peniya ki kamat bagan jaman sin jonga ngam pat sempang try nga donkam ka jingiasyylok na be na mga kuwa ban kren ya ka kubor ka ba mi ay ba mi ong ben kre But habang awat you dur kmat jong try ban duai blei u ai you can get cut babel but kalong go JINGKYRKHU ba kra but nga siyo de shisha bagan ni khubor ka support ya kan go jingi tropa ko bang yoi ka support ya kan go khubor ka bangan kren ta ka sni abang ngong yoro you try nga siyong tunali baasyan do ilam yingi iya ka tukod kot Bible iya ka balato naga gospel ka jong Ioannis nagalanong ka baningkong ka dikot ka ba kanriw ka ba ong ikini kintin bat naka jingdap jong u ngi baro nginyo pediang bat kata ka jingay ka ba kat ka jingay hallelujah haga jingay lanti jong Holy SNEM nga kwa ban ipi lakal ka wan ban be lo slap wan ban shaw hanga ka jim ka Jingshakri jongi haka jingay ka jongi ka jingay ka jong try ka bakat ka jingay kan palaingi bangin jing bo tait
haka Jaka ka ba utrai ulabo na benta jongi ban ngin yo ban long kiba saiso na ka benta ka burom ka jong Blei ang bangang yoro utrai ai ka jingtap Ktien U Blei. Amen. Amen. Siang tenat ye gani ka Ktien ka jong utrai ko ong ar korin long ba pragat ko ba arbaway ka bong gini Ktien daga ba penkre lapa ye ki ba hok om tang hakmat utrai han re hakmat ki briuro daga ba penkre lepa ye ki ba hok to sngap pi ka kunhun jingalap ye gane ka Ktien ka jong U Blei ye ka jingiasyylok jong SNEM ar hajar ar pendru ba U Blei ong daga ba penkre lepa ye ki ba hok om tang hakmat utrai Hanrei hakmat kibriuro. Nasiang tenat yang ini Ktien ka jong U Blei. Tong ini perkara yang ini po. Kababel ka kentu yang ini. Baka de yang ini bangin penkre lepa. Ule SNEM mu bang yai. Ule SNEM jong ka JINGPYNKHREH. Pidei ban long. Kibala penkre. Nado basdang jong SNEM. Pidei ban long. Kibala penkre. U Blei JINGKYRKHU kibriu. Kiba jaito. U Blei JINGKYRKHU kibriu. Kiba shishom klikti. Hanai kibriu kiba penkre. Kiba 3 minut. Menindang idang yo iga kubor na pastor jongi aga jingseng ying. Ikran syapang ke jing minut haga kam ke jong try. Naga daw nga ayo yo Blei. Ba Blei khot yang ayapi. Ya ka bangin nang ya ka ban minut ban penkre. Tungin penkre namar. Something good will happen. Amen. Kaya ka ba kraw kan ja ngin yo pediang ya ka haka jingim ko jongi honus nem lada pinang ban penkre. Tang ye kita ki nang ban penkre. Nega tadaw ka ni ka Ktien ka jong Blei kan ya rap yangi ya ka jingiasyylok jongi kumno bangin penkre. Hallelujah. Haban penkre yiki ba hok ang kababal ndai ya ka bamhok. Kiar pina ka bamhok baro batle yiki ba hok tang yiki tangin penkre. Tangin fokus. Let pikwa ban yo JINGKYRKHU SNEM. Yiki ba hok ndai tang hakmat U Blei namar bon ro ki banang ban penkre yiki ba hok hakmat U Blei hanai hakmat ki briu kimla. Kababel ko ong syai gong hakmat U Blei bal hakmat ki briu. Nga shimudur lene ba chandu lene iba so kinang ba kung Jingshakri ka ba kodor ka jong Blei kinang ba ban penkre lepai ki ba hok hakmat jong Blei harai kinang ban penkre ki ba hok hakmat Jingshakri jong trai shimudur hakmat jong ki wepat ki ban yo iya ki shimudur lene kinang ban le kata nganong ipi 4 biang. Nagatadaw ka ni kapor. Kababel ka krasya ong penkre lepai ki bahok om tang hakmat utrai hanrei hakmat kibriu kamtam lalai kibriu ka ba ay mensemya pi. Kibriu ka ba krasya ni pi ka jingduai. Kibriu ki ba pi kimilti kibriu ka pikwa ya ka ban yo long JINGKYRKHU negi JINGKYRKHU ka ba pi yo man. Amen. Nega tadaw kano ka balong negative kadai ka bomhok. Oh. Sa jisin ano kano ka balong negative kadai ka bomhok. Tang ka balong positive. Kata ka daban pediang hakmat jong trai. Nega tadaw kamnentoy ayu yang bagin minot ban duai. Lada hakmat kibriu ngilong negative ban ikren. La hakmat jong kibriu ngilong negative ban ikren para bersyukri. Kana mentoy kendiaro. Nagtadaw ka ni po. Ulius nem pin miss yiki JINGKYRKHU ki ba kraw tama etray. Leda pi miss yiki ni ka kubor. Shai kadar ka babel gong. Daga ba pangkret pai ki eki ba hot to ka Jingshakri. To ngin concentrate hangta. Ki ba long positive bet ngin kren. Hallelujah. Nagadaw, ledang ilay kata, hakmat ro jong Blei ro ngilong baik.
hakamat jong gibriro ngilong jingsha ai. Oh, ngas kwa gibriro kinmi how no SNEM kum gini ki ban ya Jingshakri lang. Ban ya yai. Hallelujah. Ngati habang apuli na ka Bible kedal shibon ki promise kini ki JINGKYRKHU dang ilok ji dang puli ka tu ka ketiga jong try na ka God na ka kitab sam ka ribusan ka dekat ka KYRKHU ye ka ba ong unpen pong pat sniat Ioannis SNEM na ka jingba pikwa ne em ye kata pi ang no ne em ye kata na daw ki don ki promise ki jong U Blei ye ka ban pen pong haba ang kapasngat day ka buram. Kaya ka ba kikwa Ioannis bat Jaka day ka buram. Kamlo ka babakra bagi pan namar barok ni kwa ya kata. Hallelujah. Nakata daw ngakwa ba U Blei unpan pangpasngat wat ka Jingshakri Blei jongi hakan no ka Jaka ka bagi yeng day ka buram ka jong. Banginong ka day no try. Day jongi. Hanay ka day ka ba wan U Blei ba open pangpas ngat yo SNEM daga buram ka jo nginaga jitap ti yo try hallelujah o nga na siyo skun ya ka nika kubor ka long ka ting ka jo U Blei nagatadaw haga nika por haba U Blei u promise nagabantagi eki ba kodor haga jim ka jongi kan mau haga nika por ni habro ya ka banya ya ka lenti jo ka jinge haswa ban pediang jika ege badan buruh. Pun kiba ang no dong ngikwa ayu kubor. Ara jar apen riu. Kabalif iga jingim. Kabalif iga jingshakri. Ang U Blei kata. Haray nganam krene ban yaro ipi. Ban shura jack. Haray ngaken mau yojo. Wong lera ka bahang ka basiro habakawan ngapa ni mapdang long balagurku to try haga jingya ilunti jong Ioannis SNEM ban yo pdang higa pas ngat jong ka buram ni haban ya higa jinge lemba jong ka jing tho pau ka bangal yo iro kadai ka ba ka Jingshakri ka haban ya ka jinge ka bashirkai la ban don ki ba ino na marbang yeng ha ka jingshisha longkum ka to khper ka ba itur khong longkum ka to khper ba don stangi wedding ibam le ni le harai ki jinge hab ki toy an prisbo ay ka kindaw an prisbo ya ka kindaw na ka now wala shifting pi hab ka Jingshakri ka face ki problems ha ka jingim ka jongi how do SNEM you say can do shibol ki problems namar ngin ying ha ka jingshisha ngini kedua shibon ke jinge wat na lem jong ka balang wat na giwe pat ke Jingshakri ro ngin skendo shibon ke jinge on don shibon ke bakran persha yangi namar bagi yeng ha ka jingshisha hanai nga kwa bang pi ke jinge ke bagi face nginam shifting namar blele pen I pau lagi wan toyo kalong ka sport yangi ladangi yeng scam ha ka calling ka jong U Blei nothing an ying scam haga calling go Jong U Blei kung mga lang ping niam msiang balang hanay kan day bay tangka ministry wala na ong kabriw ko no kumluro hanay ying scam ang ta nagdadaho ka po mano na preng jongi kiba not ban ying lang nga kot ya piya ka po tongin ya snok tilang hallelujah wala na piyo iya shibon ki jinge ka bagi kendo wala pedya kata hanray kan mau yung kanina kubor kan mau yung kanina kubor kabaw Blei ay nga nang ipi kanina por na do basdang jong SNEM U Blei yun ay kading hallelujah bangin yo pediang ro shibon ki JINGKYRKHU ki ba krautam ki bangin la iya ka ban perkata ka jimut brew jong iro kin don ki JINGKYRKHU ki bangi krepan ro ngin yo pediang ro SNEM tang ba pilong ready ni em banyat ye ka jinge pilong ready ni em banyat ye ka jinge haga jinge ngako ba no ipi ka por habang apuli ka ni ka gospel ka jong Ioannis ka lang ka ba shipel ka dekat ka ba ka tu bangal de puli
Nigalong ka gospel ka jong Marcos ngamud banong. Galong ka ba shipel. Kadikot ka ba live son. Ter ka Jingkren ka jong Ioannis. Jaka hau Jisu kipan na kunra jong ki ang kono kay ikwa ba mangin le yaga ay ka bangin sapan name. Ulong aki kay ka ba pikwa banle ya pi. Kilong tu ai yang ibangin syong uway siya ka mon jong me. But uway pat siya ka diyang jong me. Ha kaburom jong me underline ya katakan God Bible. Ha kaburom jong me kataken kadai ka jing ang no jongi ban Jingshakri. Ndai ha kaburom jong no ro hanai ha kaburom ka jong ujisu ha kaburom jong jisu kay ba pile wala dai ka barit ni ka ba kraw kano ka benta ka bangin le wat hakikam jong ka jingalap ki bangin sa palong hanu SNEM hakibabon ki Jaka kano ka bangin ya tray yung tray no do donod kaburom jong ujisu ya kaburom jong ujisu on pao ha kajingim jong ajobi. Hallelujah. Barong Jisu ang ikinikintin. Kikuha igata. Kikuha igata. Barong ikinikintin. Kapapulong ho ay kiwong. Pimtip kay gabapipan. Pila bandi nagatago kuri. Yaga bangat sadi. Badaan penbaptis ya piro nagatago jing baptis. Daga ba on sa penbaptis ya nga wajing gali. Pikwa iga burong tang ba pila ne bandi iga kuri iga bangan sedi. Iga jing penbaptis iga bangan haban siya. Parang ikwa penbaptis gibobon Ktien U Blei haray iga ni jing penbaptis come here. Kajing pembaptis jong ka jingshisha sitong ka jong kunrat a jong ka din pna mano bakwa ay gani lada pikwa balong ginombo jong ba ay gadi pna habang ba ay gadi pna mut hapan siya sitong kwa ay gaburam tang bahaw Jisu ang pilane bandi nagukuri Kakuri ka kren panggas nam ba on sepen mi on syak sempat on syak kren bang on syak bentiu bang on syak tap on syak pan syak kren bang halong ka hok uba kren pop hanrai hadok kat ni usyak yang ilai gibriu ngimlong janai kibabon kisekren kiba haru kom mi ka jingya nanti jongi endau pilane macha. Lada wang ka jinggan tay. Haga jing persyang jong pi. Bani yang ka jingsha pilane ban sya. Pilane ban yane. Pilane ban di na kuri. Pilane ban sya kata ka jing baptis. Ka jing kali yang abadi pi. Habang ikwa ya ka burom. Ngiang no dia kata JINGPYNKHREH hadokan gini kisngiro ngida kemilanti kata ka jingwan arsen ka jong trai haga buram mangiro anrong no ingi haga buram jong u tang ba banyo ya kata ka jingrong no banyo ya kata nganong ya pi ha banyai ya ka jing ka bumot Jisu ong gini gintin igi sendran la de pikwa banyo iga buram ka jong blai ban syong Haga taga buram balapan krek da kupa bab nek pihak ban yai ya ka kuri pihak ban yai ya ka jing baptis jong ka jingshisha kita gede ke real Kristen kita gede ke real sandra ndai gitu Kristen ka bsyat jingiasyllok masin ko juseng Bishari ki jong kiwei. Ngayon gini skilong kumta. Neraw
Kirial senran kirial Kristan kidai kiba syashitom. Lada pimpat syashitom pimpat rung haga grup jong jisu. Ngakran wat ikiba pet jaga video dengan buram ya pi. Lada pi suk haga bersishong suk mungkin Kristan. Pimpat ia kendo ia ke jinge haga jim ke jong pi haga Jingshakri Blei. Pi haban kelak ke bomot. Nama ki Kristan ke bershisha ki haban yat ia ke jinge haban yat ban syak ia ke jingbe ke jonggol air uslam. Pi siang thuk bau bleu i ia pi. Pi siang thuk bau bleu kwat ia pi ban long ki senran ke bershisha. Pi siang thuk bau bleu kwat ia pi ban long ki Kristan ke bershisha. Hallelujah. Pi em ye ke tin ke jong trai. Amen. Tangkan dia ke bong. Amen. Pi em ye ke tin ke jong blai. Oh, ngaku ai pi pinduan na ke bentar. Jongi ke bau blai le penslek na ke bentar ban ra ke tin ke jong ke leng ke Jaka ban ying bai haga jingshisha klem de pensiao pa ya no ro. Hallelujah. Wala ngi haban fis ke jinge ke bau bon jai ro. Handai penban ngatip ke jingker shan jong pi haga jing duai kalong ke JINGKYRKHU ke bakra. Kumbo tu utrai jong ke tu khper uker shan na ke bentar jong ni ding. Ni don kami ke jingker shan jong pi haga jing duai. Bat pinyo i kisok kin mi. Kanom long le noi ko weru ke por jong pi. Ka jingai men sim jong pi ka jing duai ke jong pi. Ke jingker shan ke jingrap ke jong pi kalong ke JINGKYRKHU ke bakra nega benta ban long ke JINGKYRKHU kiwei ngahikai ke jingai kalong ba pinom siao pala lele pi kendo ye ke jinge ke jinga lanti jong pi Ioannis ngahikai ke jingai ba pinom siao lengo ngahikai ke jingai ba pinom kendit pinom long shock ngahikai gini ke jikai ba pinom kusai ngahikai gini ke jikai ba pinom shong shikendong ban siang siktang harai ngahikai gini ke jikai daga bau blei penpau kalong bau kwa yang ba dia pi ba hakum kita ki por jong ke jinge ka bawan bantoi idei ban kemen na marka petsbo ya ke kendau jong ke jing im jongi amen. Kami iwa minadi pengkreh, ongan pengkreh, ong sisi ongan pengkreh. Haba pi pengkreh, pi dei ban pengkreh ro kat kum kamon u blei. Nai pengkreh kat kum ijing kwa jong pi. Hanai pengkreh kat kum kamon ke jong blei. Na ingin tipi kamon jong minon ban one Bible study. Minot ban pulih ke Ktien ke jong trai. Minot ban duai kenapa pintip ye gamon ke jong blei. Neta dau ke pot ngin ya pengkreh hau SNEM arajar arben reu ke jingyai lenti ngin pengkreh om kat kum ka mon jongi at om kat kum ka daka jingle program ban pengkreh tang ban pendep program ban nilai jalap ro tang da ban pendep program ngin kwa ya kata. Namarga sistem lagi ni seperti pertai bamta kalong gumta. Dalam don jingshai, ke gospel kam yo jika kam tengshai hagi babon. Nang dah hagi po ngin pengkreh kat kum kamon u blei haga jim ke jonga ke jong pi. Hallelujah. Kasiau tenan yang ni Ioannis. Ke Bible kong ini pai biang ngani ke gospel ke jong Marcos ke long ke banding kong. Ke Bible kong haga dekat ke balai. Ke Ktien jong utaba perta hari kelak. Om ban ngau hari kelak. Underline kita Ktien hari kelak. Dia ke Bible study dan kamha. Underline Ktien bong hari kelak. Ke Ktien jong utaba perta hari kelak. Pin krek ya galanti ba utrai pin baik ro ya galanti jong. Penbon ada jong ha. Ong pin krek ya galanti ba utrai. Habong pen krek ya galanti ba go jong utrai ke bomon pai pi shagalanti ke jong blei. Negalanti jong ke partai pai pi shagalanti ke jong blei.
ban haba ong ini kentin pin pen bet ro yigelanti jong dei mangi ban pen bet yigelanti jong trai hanai yin pen bet yigata gur kom ya jongi gur kom mim jongi gur kom riam jongi gur kom kren jongi kat kum kilanti ke jong blai haleluya nedra hakan no jaka ka ba pidan pidei bet ban long ka jingshai ki babon ban yalamiki shakalanti ke jong trai amen to bat ka bible ko ong kum ni manu ba yalap yi ni kti manu ba yalap yi kti ko bang pen kre i galanti ba utrai pin pen bet ru yi galanti jong manu ba yalap manu dei Ioannis tongin kali ni ko u ay Ioannis Ioannis barong itim de kon jong sekaria kon jong Elizabeth Henry benai uhe yo Jisu dene haleluya hagapor bau dang kolong habawan habaga miri ka yo yang yaga yo Usumbai nau angel try bau blue pak ban hagaba pediang yo usumbai kapun hau usumbai kapun kapalong ikabagan pun yo Jisu ubakra amen anapi donkam tel kren bhai gane khubot donkam ha namal sumbai di ka tin ka job lai la pi kwa ban pun ka bagan jam sim pediang pi yo usumbai balabet hagapla khon jopi amen ban kai ka basiu tanat ba kamiri nang tu masin lai ka ai kublai ka Elizabeth ban ikendo Elizabeth ban hakapor ka ba ikendo ba Elizabeth masin kublai ukmen ushat kmen nu khulung hap khulung Ioannis hapo khpo ka toy ka jingpin sle haga jim gjo nedrau la kanyo Ioannis udai bru bakra pitip Ioannis sheusa upen kerpang yaladi daga bosa syarikla keriba genja dan bayoi dan balai ro ita kuai ke Jingshakri hasentar mayo Jingshakri hasentar tehte seuroi ba ite nai ubaklan bia Ioannis desirikla hantau penkre ban syong ban pring kentang ban kerpang le naga benta ban le yaga kam ka boblei ula bu naga benta jo ban pen baptis ke jingkelang ka bomon ban yalap yaga khubor jong uta uban sawan uban donbor kam kra ban you oh haleluya say syarikla upongro dege jang ke bokumno dai di kisut kumbangi amen haleluya amang ang yero itry nang ta gai ka baga kwa ban pi ke por dei seri cloud na kwa ban prophecy ne ban ta jong pi ke ke por don na pleng jong pi pin sa yai lan ti ho nu SNEM pin si kendo i ka jim ka jong pi ka long kum hari cloud dan bayo iya pi dan ba pa ya pi sio si pi kuslai hanrai lena ka ni ka tinga yo Jaka ya pi pin aingo yo blai lena ki wei ki kran pa ya pi lena ki wei ki iya pi utrai ulong blai badap i ka Jaka baro iya pi dalele roen stick bait haga calling ka jong try lena pi sa marwe rom lele lena pi dona rikra rom lele nang namar nang ta ublay unpen kraw yala ka jong ka kerteng ka jong haga jing ka jong ajong pi haleluya oh nga aingo yo try ngong aingo ime blay ya ka ni ka ktin ka jong me ngangan yeng ringkat ban ka tim ringkat ban ka Jingshakri ban yeng ka jingshisha ban long ka jingur kono man tau pailang haga ri ka jepen ri jongi ngatip kan don si bon ke batut si don bon ke ban wit ngin sei kendo ya ka jingyai ti jongi kolong kum hari klau hanang ginom ting pitim lada pin pule bhai ke ni babel ke ke bajia tengin ni pai kada khat ka bakhat san kada khat ka basan bong hang tati
kiba neri Judea, bana Jerusalem barok, kilaleng hau, amen, underline, pergi Jingshakri jom terang underline. Pergi skendo, ia ke jingai nanti kalau kumari klau, haba iing, haka jingshisha, hanrai, kiba na Judea, kiba na Samaria, kin wan wad ipi, ndai ma pi ban wan wad iki. Kin wan wad say, syangari ka baganja, namar pilong important. Oh, haleluya. Pilong important, nakata daw, Jingshakri, haka jingshisha. Oh, ay sa jingtapki. Siap bang. Oh, siap bang yang ni. Oh, siap skunya ke jingai nanti. Harus nam arajar arpenriu. Lalu pipoy, kumagani ka benta pindai bankan mau. Ia kan ka Ktien ke Ktien U Blei. Ia ka bau Blei lai. Nudu bas nang jong SNEM. Lalu hari klau ken. Hagari ka bagenja. Haga bas pisio. Mem dewa petnya. Mem dewa yoinga. Mem dewa apinga. Kamai te porongi, cewon mai ke tu kok, cewon mai tu ma, cewon mai tu ujuk wan cengi, cewon mai tu ujuk pun, cewon mai tu ujuk teks, cewon mai dalam tu the north, ni te dau, kemilan TV, kin wan Judea, kin wan Jerusalem, kin wan Syari, lau. Ngaduai udusnem bagi beriu ke beterang de shisha yo blei kani ke Jaka kan long kumba ke jong Ioannis. Haleluya. On pendam yang kani ke Jaka de ke beriu ke beterang ban wat ke beriu ke bekodor ke jong blei bantip yo Yesu. Bantip ban ithuh yo Yesu. Bagi nang ban pengkrek ia kalang tiba ke jong trai. Amen. Bagi nang no ke ban penbet ya ke jing ke jongki haga jing dai bado trai. Oh, nga angnot ni kata ban yo I haulus nem kanja kataro kanja dai de bangi nang ban ying haga jingshisha. Ban habang ying haga jingshisha wat ni haban ya ke jing ke bobon ro anrai ying bai pi. Tong ni snok tilang. Amen. Ban penterikam ban pun kongo jika ka bau Blei ai ni dah do bestang jong SNEM jika ni kubur. Oh haleluya. Balai pimbang yang om siji sense oh I know you try nang tadah ka ni kapor ikong jong Blei hidai ban nang ban pengkreh. Kajimbom nang ban pengkreh kawalam kajimdo jingmentoy kebacerkai. Kajimbom nang ban pengkreh kawalam kajingbabai kebakrau. Kajimbom nang ban pengkreh kawalam kajingle rain haga jing imjong ajempe. Nang tadaw kan kapor to pin pengkreh. Pengkreh kat kum kamon Ktien U Blei. Ublain KYRKHU pi klem artatin sisen ba ulukular ka jingkular jong try kalong hoy but amen nagabanta jungi tangya kita ke benut dan ngai pikan mau ni ba ublay uong yo Abraham hagi kitab Genesis kalong ka bakanar uong yo khot yo Abraham ban mi na gitu rigi kaldi barong ngan KYRKHU mi te mi long ka JINGKYRKHU ke uong ngan KYRKHU Yemi, menoban KYRKHU? Dia Blei, menoba kular? Kijing kular ki jong Blei, ngal gula puli yepi, Blei pong pasnya, dia ka buram, yau SNEM dia ka jing bahaga jong, pingannya, pinyop dia kata. Pingannya, nanti tahu, uang ini kentin, sengapa JINGPYNKHREH kat kumgoman ke jong, pikuannya ban yat galanti ban pengkreh, tolong senang ban yat minta. Ublay uang yo Abraham mi negeri kali. Nadrau uka joro kade ka Ktien namanta jong aji. Banyo yang jingkular banyo ka pasnyat ka jingbao SNEM. Mi pi nega jinglong ka besni. Mi pi ka jingmalin besni. Kiba penjai. Ya pi no Blei kaban kelaga bung mi. Nega jinglong ka bami dai kat ko mo jong tra mi pi. Haleluya. Mi no jing perkat sniu
kebomang kam tam lagi ke syukuri jong trai mi pi na kata mi kam tam lagi ni ke ski soitan wan ban yele ban pensiong crown igi bobon banong ngata mem so yo JINGKYRKHU no tu ngam to senir gitu Jingshakri ngata nei te hanrei plet no yo JINGKYRKHU naga tawo yo kile hanrei yaga teulen pen choi ba go soitan hagin is ni ti ro isnyo kra mi ngam ti bahado kan gun ke jinglang ti yong i hanrei lese le dam hei ni kiwei yigani ke video kiwei ke video per terkai pen choi go soitan yo le percha wat ya ka tau wat le percha pi ya ka Jaka ka ba pyllait JINGKYRKHU wat kren percha pi yigi bru ke jong blai ki ba long JINGKYRKHU na ka benta jong pi ki long Joseph ya ka ba suman ya ka e ka ba pipun na ka wat le percha pi ngin pidiang ke JINGKYRKHU ta SNEM ngam kwa yi pi ba pinmis lagi kular ke jong tra wa ngan KYRKHU ngan pen thong pa sngap daga jingba hanus SNEM ngan KYRKHU kitab Genesis kelong ka bakat lai ka dekat ka bakasan nabaya kata ka ribaro kat ka bamiyoi ngan ai hame menubong ang blai ngan ai hame tapi haga kitab jingken haga kitab jingken kelong ka bakat lai ka dekat ka baar ublay ong tumen pa iga briu bakin ye kmisen tiat iga ri kanan ya gabangan ai hagi kon Israel manuba ong ublay na kitab Genesis kalong ka bakalay ka dekat ka baskasan uong ngan ai ya katakari but hagi kitab jingkain kalong ka bakalay ka dekat ka baar uong ini kentin the boy pita hari kanan ni dia pasen tiat katu uena dia pisi sen udah keluar blai mdamuwe sisen udah keluar blai mdamuwe tonam habo nganai madunai ngikam ganti bos SNEM kapas ngat ka jingbha tuai Blai wong nanai pinyop dia nang tu dah orang kapor ngalap cisin bau blai kular umju pengkain je ke kular ke jo kiba pengkain dai mangi ban haba ke jinya nanti jong Abraham ikan do sipon ke jinge bar ke jinge nang ke jinge ke banengkong nganoi pi ngin pengkhreh ban peliang iki kular ke jong blai kat kum kamon ke jong blai apa ngau hiro trai sesien nganong biang namar kalong very important very tang arpoin dengan ai tang arpoin ka poin ben kong aldep kren ngan pen ken ma ka ben kong kedai mi negeri kaldi ka bar pipe ya ke jinya ilunti jong ujong Abraham udon sibon ki problem tang bangan ye thoi pi ke jingkendo ke syirkai baga dai bagawan ke jingi kerja apa yang ginong ablang brod ke jong Abraham badulon nen tau Abraham kwa ban kian ne ke jingi kerja nen tau wat la lot bro long important ni uro hanrei unod ban iklan lo ko gibri go jong blai ke ni ka por pide ban sion tho ye ke ni ka system nga don gibri ke bang ong wat le ye lok bat tu wat le ye lang bat tu wat le do shukri jong tu ro wat le ma ngala yo i nga sion tho blai pen pau nga ong wat le don gibri ke ba pen ko ngo ai ngo yo blai kun tiu blai KYRKHU nga yo i ke jinglong mesim ke jing mesim hanrei haba kim nang ban pen ko ngo nga yo i ke jing hier kat badang ya gisngi na hier ngan kren ne ga jingshisha ma biang ngan kren ne ga jingshisha na mar bala de pimya khlalo kan kata setang uto bak lot ukala ga bamut de ga bashisha
lem kumta pindu yaga pansngat ke jingha hausne pinpek yigi perlok kilayo tang ba mapi piklem yo sis hadin SNEM le bidang kwa ban kemilan tiban yo andre pim yo next year ro arjara penyo rom yo arba prarom yo neda dau pin ba be ha go wegsi kat ning ya mere thong ngi kwa ban yo ye ga ta ka pansngat ka burong utrai hallelujahรับคอร์ดตั้งว่ากัดกำในกับที่นิวตรายเป็นเคราะห์ต้องกัดกำกับมันมาเกินหลังเป็นเคราะห์กัดกำกับมันอุเบลกับมันอุเบลฟอสมีในกวนกับจิงมาเลนมาซื้อมีว่าอาจโน้ตอุยคลาดหลอกก็ว่าเป็นจิงไอพินอุเบลโน้ตอุยคลาดหลอกกิวเป็นจิงไอพินกิบรูกยองอุเบลแล้วดำนวดพี่ทำขมิ้นลันตีเดพี่โนเดมบันดีเอกุคุรีพี่โนเดมบันชาอีกจิงบัมบัพติสจงกับจิงชากับจงตรายแล้วตั้งอีกนี่ก็คูบอร์กับกตาอันน้องยีพี่แล้วได้ยิ้มประเดี๋ยวกันเชื่อมชิตอมบันยออีกจิงกึศคนตรายกำได้ก็ประสุขแล้วได้เป็นไตรการนี่ก็ตาโดยกันดุพิจารกันตายอิจฉากำเบยอักริเบลยกูเจ็กสเกลกลัมกับรูเงี้ยเงี้ยเงี้ยเงี้ยเงี้ยเงี้ยพี่เฮเต้วันเด็กกันโมพี่กันนี่Ktienโต๊ะช่องพี่จะกระดองหันเรายินพี่ก้าวดูด้วยฮาเลลูยาอินตัวก็การโตัวอินดัดก็การดัดนะitu tak isbok I love you halas mai cipor le nên đâu cái này cái tí cái chúng tôi cần nhà rap ये cái gym cái jong cái jong pi in ai cái jing tháp tí cái jump show try hallelujah nên đâu cái này cái por cái khôn cái U Blei ngã qua ye pi và pin om kan tai ye cái jing ai mình xem jong cái bưu cái jong Blei ha cái jing yai lên tí cái jong pi malaga por nai kan tai kan mau ye cái này tí cái jong Blei kan long kum cái jing cái shan yo tu ding pin sa ying pin sa say so pin sa po sen tu amen ông nói you right try ông sẽ nói you right try nên đâu nang pi ban ben kre ka Mary haba ka lechalum chingtem ka ben kre I ka jing ibi ban sle yo jisu ka tip bagam la ban play yo mau khang na man le sil ban ka tip ro ban don shibon ki shipai rom ki ba am hanrai da ka jingai ka ben kre oh hallelujah daga jingai ka pankre naga sa daw nga ko ba pi wala pe ye ga jing ka ba khanglat ye pi bani kan do ba try amen wala pe ye ga ta ga jingai hanrai nang pi kum no ban pankre kat kum go mon go U Blei pi don jingi bi ne em pi don jingi bi ne em I will SNEM arja alpen reu ngin don ye ga jingi bi malah orang bagi worship ngin worship na du ko do non kalau ko jingi bi akma jong trai klemar te pinyo wala na pidyo na preng jong ko jimpang ka jinge lero on play ki ma khang jong ka jinge ka jimpang le ye ka jim jong pinyo pedang ye ka JINGKYRKHU ama nga yero trai ne daw ka song ha ka jing nang jong pi kumdo ban pen kre arajar arpen rew die brugge jong U Blei kin ben kre tang bang kwa ban oi pi soitan ro araja apen ru u ben kre ba pilango ngaro ngalango
ngayo ye Ktien ban ngayo iro long kumba display U Blei baga bor jong ke jing dom ro kap pen kre riang haban atta yiki briu ke jong U Blei how arjar alban ru ale kumno ban pen paiden ban tan biang i pisheri Egypt namar ba pyllait ha ke jingshisha sngap hangan ke por nega kitab Exodus kelong bakat sau ke dekat ke basan ba pra ke Bible ke ong kumne ti la ya tho hausim ke ri Egypt bau ta pe ba ule ya phet no te ke don ulu paro Jingshakri jong ugi la kara persya ya ta pe ba ke le ong ro balengin le ya gane bangil la pelai no igi kon Israel naga ba shakri ki barakat khol ke ban rigong ti ule pen kre ya lagi kali baru lo shim yigi pe ba ringkat ba wei ni e paro de soitan ule pen kre igi kali nang da ma ko ban ai pi kene ke bor jong ke jing dong how nu SNEM arhajar pen ru soitan ro pen kre ba namar isi la da ngi yo ban phong ni ke pas ngiat ke burom ke jong ta pas ngiat ke jing bahan U Blei atak ye kata nada pen kre riang ban ban atak igi jim jong a jong pi nada kumno bangin job ngi dei mangiru ngin pen kre ba kat kum gomon ke jong U Blei bala dengi yai kat kum gomon ke jong trai U Blei undon hagal liang jong but haba U Blei don liang jongi la don ke jingero on pen kat arliang ka duria basaro on pen kat arliang neta da hogan ni ko por ki kon ke jong U Blei hagaban penkut yega ni ko kubor ke jong utra hagan ni ko kelmat yega ni ko Ktien ke jong U Blei nga shukwa ban puli pi nega ni ko Ktien ke jong utra negi kitab Exodus nga siu tanat yega ni ko Ktien yega ban lo tho hagan ni ko Bible hagan lo nong ko bakat sau ko dekat ko bakat lai kuma kan ni ko por u Moses ong yo pai lang ong worship thing amban ngong worship thing worship thing, but U Blei bawa Moses wong worship thing to sange. Entah how ang to sange zaman nek be citau tembola de. Baik bah. How ang worship thing to sange ne bahai le. Otak ki wati bon Ktien gi. Ton ne. Kau tin start sang kau kenyum, kajing kenyum tapi, ngam kau api uman pi kau tin, jadi kau ngai terbon kau suki kau, you bi jemu doangu, worship ting tu sengai kau pun, sengai ni kau kenyum, kau Israel kenyum ni. Kaman maya lam tu Moses, kaman maya lam tu kundun jingilap, kaman maya tip cawan point itu dia tu sengai, tiang tenat bahaya ni Ktien lau pai cucu, pengkut lau, so worship ting tu sengai tu kemiro, ye ke JINGPYNKHREH ke jong trai, amen. Kemi ke JINGPYNKHREH ke jong trai ke takin ke bagi angnut, bas syuk kau utrai ye ke jong trai ye ke ban peni happy ha kane keski happy how will SNEM. Ushi, sombong dohun. Hakmi ke JINGPYNKHREH jong utrai an peni happy how will SNEM sos bak kata Ktien. Baca syuk Ktien jong trai ong. Nama kita ke jip ya ke bapil yo iya ke ni ke sini pinam yo isu ikile noro. Utrai unyele naga bentar jong pi namar kata toda sngap jar pi silent tok ka gani ke jing sngap jar yang itok ka atiar ke baklan bortam ni tidak suki. Untuk wong pingalan suki te do ong inga betul bor. Senten juga soitan pencoy ko angko ches derem gat tu no. Ai betul suki boy ni. Biar dipilih mentui mit. Ha? Mana buang Ktien lari binong Jongkri wat dem sedang wat bicara Jingshakri sedang bicara yang bro.
Kita cuy lah ibu ini. Biar ada super pelung wahai. Dan dah let them be control. Ban yo duk pi ia pas ngat ke burung. Isika kontrol bahang ni arjar haran tu. Kontrol lah. Pergi cekali orang belakang kontrol. Arjar arpan ru mau do jingkerku. Orang arjar haran ru mau do jingkerku. Is bangat senten. Tha. Bos WhatsApp lah hai. Bos WhatsApp. Arjar haran ru mau do jingkerku. Tengok besok. Amen. Nanti tahu. Me paru. Me wan be minga. Tawang Sibate. Mbino kinyum sengek ne kinyum borok. Yo dan wo blai pengkanan dia. Yang itu nak menu orang blai. Itu emak tiang me. Hawara jararan runai de. Dosnya abi ke surga orang blai. Itu emak tiang me. Terak mak itu tiang me de dat tok na ke tu dia besar tu. Mana bin itele ujiato. Sngap jarpi baru terlalu orang Moses balai melnyaranga tokran ikon Israel bagi nang yai. Nang yai. Arjaran rui nang yai cekman. Yai bet. Orang nang underline gitu ketin. Underline ketin. Namaru terlalu orang. Keren hagi kon Israel, keren hapi ikon ke jong blai ke ba yosnyo. Ye kan ke ketin ke jong blai. Tonang yai pi. Yes, shakman. Ndai shedin hanrai ya shapra sange na ka baknyu ya shapra but onga ting jong tra ha ga khat bakan ru ba tu ra ma me yo ding do ba tu kne ro ya la ti lor ga du riao te to pani kha ro ya ka ti kon sra ga la ya ren keu lam ba ya ga du riao ba hak mi manga hi ngapen ya ga do nut ki Egypt but kin bot na din jong ki tingan yo buram halor paro blai wong ni pila be chikmat nga to pen be yo kini go buat na din ang piyo pan tang hau pan alar jor ke jingle kalau jor le lar jor ke jingle kalau jor le tang pipi suki be mboy kinjo barga basi ga basi ontanan along kumne barga babel ko haga dekat kaba ka pra ki Egypt ikin setip mga ngalong uturai anda ngalayok buram halor paro anda ngalayok buram halor paro ban halor ki kali pom jung ban halor ki nong shong kulai jong ro ang ublei ngan yo buram halor uparo kawai ke jing ka bangi face hanu SNEM arajar atru ublei un yo ya ka buram Inai ke jing tapti yo tra na khadi ke worship te bidwan chinis man one glory ai ngộ yo blei blei la KYRKHU ye ke jim ke jong ha ke jong pe ai ba ke ke tin ke jong trai kan ne sa ha ke dong no jong ke jim ke jong ha ke jong pe ngin le ye ke mon ke jong trai ngam kwa ye pe pin ken bu no si ken dong ye ke ni ke ji kai han re ken mau ka ha mal por sei ye ke not jong pe pule ha mal ke por kena ba pin ken mau le de wan ke jing pim dei ban siao lo ngo pim dei ban pisa pim dei ban siao sik tang han re pi dei ban ai ngộ yo try ki banja haga jim jopi honu SNEM arja ar penru kin jana ka banta ban pen bha bat bin shem bonu SNEM jonga jingpon pong pas ngiat u blei ya ka jing bha ga jong haga jing ya nanti ka jong to ngin ye haga ne po to ngin ye lang haga ne po langi kendo ye ka jing at pelung lenenge haba ye shem ye ka jing jor jong slap Yiga jing shot jonga sni. Lereng ya hap ban ye kendo yiga jing ke bakangla yingi ban yan sepra. Lereng jing ke jingale ki wan ban tu bersha
yaga jim ga jong ajopi. Nginam shifting. Namar try wong. What shifting to sange? Ngin sange nagabak nyum. Hanrei how trying yong. Lena kawan ka basniu, lena kawan ka babharo. Long KYRKHU yaw try. Ngan pediang ban. Long KYRKHU yaw try. Namar ngatip habang ayay ni. Haka Jaka ka bau bu yang lena kan ying haka jingshisha ngan say so. Ngan say so. Kikon ke U Blei ke Singapore. Nagalyam jong ka Jingshakri. Ngin kershan. Haka Jowai na kabantal shopping. Hamalaga Thursday bahaya nga semrongin kinbaw. Malaga men ngam juklen ban tingmaw ipiya ka Jowai bakaying. Ngin kershan ya pi pinom long leno laga pertay kayo iya bigong ulat jen kalon. Lagi tinjong ukinos naman kau sebarhanay utray unerap utray unerap hakaway kasi pizza post until pizza say giso kikon ki U Blei kay bablay uling kalong kaba unyo yaga burong how do SNEM abawan ki chige aga jingko jopi Blei wong ngangan yo yaga burong. Kemilan tiga kata, yang bobai tik, kajigale kat cemde kat jopi, hari kat jong try U Blei, ngangan ya le, ngan terdau kat Singapore, yang pega jingshisha, ya pega jingshisha, ya saprang, mi ngan Jaka kat bamdai, mi ngan jingmaleng kat bamdai, bat lang banyak keluar, yang baru ngan babenjaya pi. Jangan bandar ke jingiasyylok kaba ithuh U Blei.